Na ka jingmi ki jingken no ba ki don haduk khan rew tali ki kherdop krong khajna ka Khasi Hills Autonomous District Council tang hari bhoi kumbala kdo da ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association uba Powell Soklat Executive Member badai kmi ya katnat land ka council but nong aiktien ka Executive Committee uloong ba ka te ka jingken no ka dei ka bamdan nong rim satya haba pentip syaki kattu ka nikilat pathai kubor hadin ka jingelang ka Executive Committee ka council haka arpusaw taring unaitung arajar arpusan uba Powell uloong baka council kadon tanglay tali ki kherdop kata artali hanarbong bat kaway hakiling uloong bakini ki kherdop ki dei ki baladon nadu ki Executive Committee barem bat benrap baka VPP ka yeng ha kanong rem ban weng yaki kherdop ki babean ki senglong ya prop mo ki ba ali kendu yo deputy commissioner jong ka River district maka ba kila kendo baka district council kadon duduk khan ru tali mo ka ki tol ki ani ki check ki ba lampisan ki top henry kat kum ki record ki ba idon ka council ke jongi hapo district council o hapo River district ki don tanglai tali kini ki tol gate kawi ke di jongka revenue ke di kawi jongka tribal kini ki don arteli ha narbong bar kawi ki dapat hapo kilin te karlong ke bapa kala mo baki sanginya tot chukendo ba kini ki ka district council dan duk khat ru tali ki ke nyem tiap kita ki khan tuli ki de ki jongno te mereka ai ka ba nak lan jongi ki dong tang lai teli hi ni ki ba kini ki de ki mde ki bangla bo thamai daka council daka ki isi ki jongi ki de ki bladon nadu ki por bladon kamomot ladon nadu ki por jo ki isi ki berem ki ba rekam ti hapo River district ka record mi don ni long hapo River district ki don lai teli ki jong ka district council mo ka jingong jo ka BPP ha ka manifesto ni ki election ka long ba kan weng no ik kam chimla ong ba kan weng no ik ki baro ki bajan hapo Pudusam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka ong ba kan weng no ya baro ki ki ba ai ta bangi la pek na ka record ka jongi na ka so jongi jo kidon hindi ki bladan nadu ki isi wer mat ki kimde ki ba ai kimde ki ba ai din ka dawngi la petang biang ye ki bladan nadu ki por ki barem te ye kita ki bi ai na la kimde ki jongi te kum du kam de ka bor ka jing ngem mo le sikila bani ki jo ki ma la bani ki jong ki snong la bani ki jong ki du jong yem tip ya kata te ngasko ba kam de ka kamram ko jong mo ka de ka kamram jo ka district administration la ki don ki ko bi ai ko kita ten rinda kalen jo ka sponsor ki don ka ki la kali ba ki trekam ba nada don kita pat ki bi ai ki lesin kalian ki sengno ya takriban kedau ke ki jong do ki bi ai na kalian ka sponsor ki ba ki ba ni pinang bi ai ba district ong kom de ki sengya la ki ong ba ki khan rutuli ki jo ka district mo kawan rak nak jung thos ni kan kedau kita ki khan rutuli ki don hanglo akan do kecaka akan kesnok baki krong ya kai mo kedau ini ai bat ka address baki lum hak kerteng joka district council ya de kale unta na kaleng jongi definitely ni chimya ka action ni ka kamu ni action ni lesing ya George ki board punya district la George ki board beri pek mo baki ni ki kiet ki de joka district council dai la chulum maka kerteng joka council tak ni ngin sim action haro kata dan kadang ki sukondo untuk kam gini ki proof ni ki jik persisa bagi ki jungi tekan lengkap sistem ini mungkin semua nak action kan tu terdepan sem action ya ki ya tu kaseng bakno ba kiri kiket dan ke sisipan nyimpanya keren ya kata isi ikan telah warna action ni siapa ya kata ada ki warna aban persisa kan bagi lum keteng ha joka selesai Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya